Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ka mynnyngkong, mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka kyndiah kumba ha bneng. To ai na ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la nga sngi, bad to map ïa ngi ïa ka nyngkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait na ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, ka rit da ka jingai ei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa na pdeng ki kynthei, la kyrkhu ïa u jong pha u Jisu. Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor, Nongthaw ka bneng bad ka kyntiew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, jong ngi, Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thei shuti, la shah Pontius Pilate, la shapna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba-im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsngewlok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingbam jukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam ba jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh. Jingshah jong ba ko jingsat jong ngi. Ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba ko jingsat jong ngi. Ko isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei ba Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jingkhublei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom ba kordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba ïeit junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki kam phylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu, ba dap jingisynei kham ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ïa ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba maya ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglong doh ki angel, ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngin pathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ko um ba tuid ïa ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu baroh kaba me dang tei se halor jong ngi iwei pa iwei man ka khyllipmat. Khlem ka jingaiei jong me, khlem ka bor jong me, khlem ka jingisynei jong me, ngin ym lah ban im wat shi khyllipmat ruh ha kane ka pyrthei. Ko Trai, ngi sngewnguh naduh ka dohnud na ka bynta kane ka jingsbun jong me, na ka bynta kane ka jingïeit khlem pud jong me, kaba me tei se halor jong ngi iwei pa iwei, khamtam ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Trai, shim die pura ïa ngi iwei pa iwei. Shim die pura ïa baroh kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Shim die pura ki khun kiba sngew jynjar, kiba sngew shitom, kiba sngewsih, kiba duh jingkyrmen hapdeng jong ngi. Kumjuh ruh ko Trai, ngi wan aiti ha khmat ka burom jong me ïa ka jylla Manipur, katba baroh ka ri jong ngi ka dang duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka jylla Manipur. Ka nongsynshar jong ka ri jong ngi pat te khlem pat ki khyndiat ruh. Ko Trai, ngi duwai na ka bynta ki nongsynshar jong ngi, naduh Prime Minister haduh ki nongpynïaid jong ka jylla Manipur bad kumjuh ruh ïa ka North East India baroh kawei. Ai ba kin nang pyrkhat lem ïa ka jingjynjar jong ki khun ba lui lui ba shah shitom ha Manipur. Ko Trai, ryngkat bad kane ka jingduwai bad ka jingangnud jong ngi, ngi wanrah ruh ïa kiba hapdeng jong ngi kiba donkam shuh shuh ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Katba ngi puson na ka Salm 119, 81 ter ter. Nga thrang dik dik ïa ka jingpynim jong me, nga kyrmen ha ka ktien jong me. Ki khmat jong nga kin tyllong haba ap ïa ka jingkular jong me. Nga kylli, lano men pynteng ïa nga? La nga stieh kum ka lwar snieh ha ka tdem, pynban ngam shym klet ïa ki hukum jong me. Sa katno u shakri jong me u dei ban shah? Lano kein men bishar ïa ki nongshun jong nga? Ki riewsniew ki bym suidñiew ïa ka aiñ jong me ki la tih ki liewlep ba ngan ngat. Ko hynmen ko para, kane ka long ka juk jingduwai jong ngi iwei pa iwei ruh, ha kaba ngi don ha khmat jong ngi ïa ka jingshah lehbeiñ ïa ki Khristan. Ngi ruh ngi kylli, lano men pyntngen ïa ngi? Lano ko Trai men pyntngen ïa ngi? Haba ngi pang ngi shitom, ngi phai sha me kylli kajuh ka jingkylli, lano ko Trai men pyntngen ïa ngi? Haba ngi sngew kyrduh, ngi sngew kut lad, ngi kylli ha khmat jong me, lano kein ko Trai men pyllait lut ïa ngi? Lano kein ko Trai men jubab ïa ngi? Ko Trai, sa katno u shakri jong me u dei ban shah? Ryngkat bad ki khun jong ka Manipur, ngi ruh ngi duwai kumne ha khmat jong me ko Trai. Sa katno ki shakri jong me ki dei ban shah? Lano kein men bishar ïa ki nongshun jong ngi? Lano kein ko Trai men bishar ïa ki nongshun jong ngi? Lano kein ko Trai men bishar ïa kiba ïaleh pyrshah ïa ngi? Lano kein ko Trai men pyntngen ïa ngi? Haba ngi sngew shitom, haba ngi sngew kut lad, ngi sngew sih, ngi sngew tieng, wan pyntngen ïa ngi ko Trai. Wan pyntngen ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. Wan pyntngen ïa kiba sngew jynjar. Wan pyntngen ïa kiba jngai na me. Ko Trai, kner la ka kti ba sbun jong me halor ka pyrthei baroh kawei, halor ka ri jong ngi, halor ka jylla jong ngi, halor ka jylla Manipur, halor ka North East India, halor ki nongsynshar jong ngi, halor ki shipai, halor baroh kiba don ka jingkitkhlieh ban ïada ïa ki raïot jong ka ri. Ko Trai, lano kein men pyntngen ïa ngi? Lano kein men ïada ïa ngi na ki kti jong ki nongshun? Rah ïa ka kti ba kmon jong me halor jong ngi iwei pa iwei. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkoit pynkhiah ïa ngi ko Trai. Isynei ïa ngi ko Trai. Ai bor ïa ngi ko Trai. Pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi ko Trai. Pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi ko Trai. Pyllait lut ïa ngi na ki jingsngewsih babun jong ngi. Ko hynmen ko para, sa shisien to ngin bret tylli ïalade sha U Trai ha kane ka por jong ka jingisynei kaba kordor jong u, ha kaba u la kular un jubab uno uno u briew, kano kano ka briew ba bret tylli ïalade ha kane ka por kaba kyntang tam da kaba shaniah ïa ka jing jong U Jisu. Na ka bynta ïalade, na ka bynta ki hynmen ki para jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, kiba sngew kut lad, na ka bynta baroh kiba don hapdeng babun ki jingeh, khamtam eh ïa ka ri jong ngi kaba don ha khmat ka jingshah lehbeiñ kaba bun jait, khamtam eh ïa ki Khristan, ïa ki bangeit. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, ko Trai, isynei ïa ka Manipur, isynei ïa ka jylla jong ngi, isynei ïa ka North East India, isynei ïa ka ri jong ngi, isynei ïa ki briew kiba jngai na me, isynei ïa kiba pang kiba shitom. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, ko Trai, isynei ïa ki nongpop, isynei ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba la sakma na ka jingngeit jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko hynmen ko para, katba ngin pan ïa ka jingkyrkhu, to ngin pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Jisu, na kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, na U Blei ba im jong ngi, uba peit ïa ngi, uba tip ïa ngi, uba ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong ngi. Ngi dang aiti ïa baroh ki hynmen ki para kiba don hapdeng ka jingshah lehbeiñ. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Inner Healing Retreat kaban sa sdang naduh 30 tarik bad kaba kut haduh 2 tarik jong u bnai July. To ngin nang duwai na ka bynta baroh kiba don ka jingmut bad ka jingpynkhreh jong ngi na ka bynta baroh kiba wan shong ïa kane ka retreat. Ai ba kin nang shem jingtyngen, ai ba kin nang ïoh jinglaitluid, ka jingkyrkhu kaba kyrpang na U Trai ha ka jingim jong ki ruh. Ngi pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu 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 Trai. Shim ïa ngi, shim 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.